Haka bersedang galumpung ilakai kriket kabla tip kum ka first ever Riboy T20 cricket knockout champion kabla penlong naka seng samlash nong umsning soalang haringkat ka jintroilang berka SPD Hood ya kabla penlong haka santarik unaiwing hamadan umsning patarim. Haka tika singi sedang ka kunhun joka Smasher 11 kala ikon Persha ya Kevin and Alvin Sport Club. Bat haka tika singi kunhun joka Kevin and Alvin kala tit nengkong. Bat hadin baka kunhun joka Smasher 11 ka batit baar kala don kam stang katnyoran na kishpotu ligi ball. Nakaliang ginong penyai kihap dan persengit aswai kata kejing lakai nakada ko jing pentot jong uslam bat nakaliang ginong penyai jong kata lumpung kelarai ban penkenria no ya kata kejing khon na preng kitiki arkon hon syakawai pat katarik hak kata singil awan bersaki do ba diren datang usamla Ferdinand Karkamni presiden KSU North Kasihil District usamla Louis Starling do presiden FKJJP North Kasihil District uba Marcus Martin presiden HNWF North Kasihil District kinong ilam joka sang samlash nong umsring solang lambat kiwe-kiwe kibla sakhi Ani tu yapi ngiladon ka madan lekai ka papaka hangte hapo nongpo kaba ngilap snai ka pitch jong ka reduce bat kamadan ru bantung ya uplang ngiladon ka wei kamadan hapo umbuda kaba la IT ya ka Riboy Cricket Academy bantlong ya kitrial lane ki coaching camp namta ki kun samla nadu ki hybrid bat hadu ki rangba bat ngiladon ru ki madan bakal Meghalaya Cricket Association lemba ka jing etelang ane ka jing support jong ka BCCI hangte hapo kurkalang ngelayo bersiam ya koi kemadan te kini kimadan kinlong thli lada kimdon kita kirang ilekai badolong yapi kirang ilekai menta ki bala represent ya ka state Meghalaya kidal adon argut napo jong ka district Riboy ka jungi nganap khen ya koi ka district rengan kentang ya ka district lajong bad ladang ipet ya ki under 19 iladon laingut ladang ipet ye ki under 25 ladon laingut bat ki badon nang ne ki under 19 bat 25 ki donru na po umsting nadu jong u ram gurung u badon milimngap mama nga i mane udan hangne bat ki donru ki khana nadu ki hybrid ki belayami bat ki kentheiru ki belayami demba jong ka state bat lemba jong ka district bat i babet number rupalai ibadai right hander batsman Yung batsman bersamai. Kadang ipet yang ni. Ka achievement mo. Mana kalian ka Riboy District Cricket Association kalayo rekla achieve hakini gi rice nem mamta. Wat hapreng kajing pentut nane kajing pendik yung ne u klam covid mo 19 ke bangi YouTube. Nre ka Riboy District kalakiu saplang nakapor sapor ban compare ki Riboy District ki badan hajala Meghalaya jungi bat ka Meghalaya kalau ka na ka state ke badan bok hakini gi sistem ki pementa ngiyo pat ya kalat bangin organize ki BCCI tournament ke badan ka badan jungi badan pot tura apo alot kreatif pot tura tigaleng ka na ka achievement ka bakraw malam day tangka BCCI tournament ke badan tang ka tournament ni atlet tournament ke laban apo tura tigane ka ke basutunat namanta ka asosiasyon ni baru kowe jong ka Meghalaya Cricket Association baru ki opportunities namanta ki kun samla jongi bakin yolat banilekai hakita ki tournament kumbalong the way ni perlo jongi balong vice president jong ka RBCA bagalasang don ki kun samla na kaliang ki kun samla jongi ban kinyami khmat na ka district ban na ka jela kumta terter andre haki por munsua kam da thoma ki khamduna mat kim da tip ha cricket bat kim da kwa ai ban ni sim banta cricket andre haki nei ikendiat sedem nilai ya ki kun samla baki ladon takam sim bantrang ban ya sim banta dan ban nilai kai dan halu ban giduan bagi long kinong ki players ki ban ya sim banta ka district ka state level hak bayidai bat kini ki players ki ban nilai kai kan kapur ba haka hapo karindia bat hapo partai hi bar kawai ba ka cricket ru kadai kawai kalat ban aikam ajam ya ki kun samla bat ya ki player ki petebit hi borok khoj ka kampau tang syaki dithor la bonong bat lengma kene ka tournament ka ba ki sang sama jong ka umsning salang ki organize menta ka singi ki ai ya kalat ibi her badan ba pinura ya kita ke burom makanam jong ka jela lengma kene ka badan umsning bat ngingai skam
lembang ane turnamen ru lese la pandong kala pandai ru kapok kadosip ya pi ki kun samla ki pan esi penta lese kindot pat ki wei tim ki masa jet ep ban sa selek ep shaki wei pat ki tim